Kanigiri ka Akashvani Shillong ka khubor ban pulidi ka sanni janai kimat bakong san jo ka khubor. Rakhi ka Meghalaya ya ka National Youth Day rengkat bat ki program pentipat ba ki be day bat ki jingma na ka jingat haki kendon an. Shimkya ka District Magistrate halor ki khubor penrung be an ya ki petwir bat ki dok khana Bangladesh. On pensaja kat kum ki kendon ka section RR Lai jong ka BNSS. Kajingap ubak bipol inghi kalak bandai na kajing ha kajing lek kemen bat ki paralok laong ki pulit ke Meghalaya. Bat terwa ke Meghalaya ban thau da ka komiti ke bekerpang ban petngor halor ka jinglong jingman kal air ha ka than ke badan bun ki karkhana habar nihat. Ki khubor ki babnya. Kum shibinta kajing rakhe ka National Youth Day arhajar arpun riu ka District Legal Services Authority jong ka East Khasios District kala penlongi ka program pentip ba ha ka Community Hall jong ka senong laumali pelun hapo ka scheme NLSA DAWN scheme arjar arpusan ha ka ba i Sulai i belong i Rishampang ha ka liang ka an ila ai ki jing batay halor ka thong jong ka scheme Dawn kata ka DAWN ki jing sakri ha ka liang ka an ki bala ban yo ai batru halor u NALSA helpline iwe san iwe not ki nongkra na kati ki rakhi ki la kedau halor ka jingmi ki ba ma na ka jing pendan kam pathare u drugs bat kil ai jing tip ye ki nongwani simata halor ka jing perkheng ki kendon jong ka an NDPS Act bat ka Dream Mission jong ka jela Meghalaya. Ketika program kala banjur halor ke jingi simentalang jong ki samla ki jingtip badan kam baki patba ki dibentim ke jingi da bat ke jingi trailang na ki benta ba pero ke emlang salang bat banile persa ya ke jing badan kam pathar ya ka ya ki jat jing di penbuat hapdeng ki jat mendri ba pero ha East Khasios District. Ka District Legal Services Authority jong ka West Garo Hills da ka jingi trailang bat ka Meghalaya State Legal Services Authority kala penlong ki jing rakhi ya ka National Youth Day bat kala ai ki jing tip pat ba ki badan kam halor ka NALSA Dawn scheme ha Kendriya Vidyalaya Tura ka jing pai khmat ka kerpang ha ka ti jing rakhi kala long halor ka jing yada na ka jing pendan kam pathari u drugs bat halor ki kendon ka an NDPS Act khat khandai spa prapusan Ujon Kromen C8 sangma ubalong Legal Aid Council ula ay ki jing batay halor ka Dawn scheme arjar arpusan ula kedaw halor ki jing ma na ki jing kerni ki jing pendan kam drugs hapadeng ki samla batru halor ki jing pensitam ki bala batay benya halor ki an ki bede bu drugs u Circle Inspector BN Marak ula batay halor ki jing kta ha ka bede ba ki jing penkhen an ki jing kta ha ka emlang salang bat ka jing yada da ka bakenturu ik samla puli ban kiar na drugs habashim ya ki sin jam ki badan kam hadien bala yok khubor halor ka jing penrong be an ye ki petwer bat ki dok ha na Bangladesh ka District Magistrate jong ka Eastern West Khasios klapenmi da ka hukum ka ban yada nakum kita ki jat kam bat da ka penjari ka kendon iwe hindriu lai jong ka an Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita ka District Magistrate ikong kharpor ilakhang persa ya ka jing salan ka jing bu thop ka jing di bat jing sam sekiyo ya ka dokha ka bala salan bi an na Bangladesh klem kinu ki duler ki basengan ki duler ki di ben long ru kat kum ka an bat ki berang trikam Ketika hukum kamanaru ahlo ke jing pendan kam ya ki kali ket mar lani kanu ru kerkom kit ban khayi ha ketika rukom ya ka kambean ha ka ba kalamaham baki ba penkhen ya ketika hukum ken hap ha ke jing pensitam kat kum ka kendon RR lai jong ka an BNSS bat kiwe diki an kat kum ka badai nakadaw ba kay tungku bat ka jing singan ka kot ke khia bat ka kayo kakot jong kipa nang senong jong ka district. Kani ko kubor kawan sa pina ka Akashvani Shillong.
Naka Akashvani Shillong matangin beteng yaki khubor ki berang sa. Ki pulit ke East Khasi Hills ki laong ba ka jing tokit ka balas dang halor ka jing yap jong ba people inghi ka pen I ba ka jing yap jong people ka la bandai na ka daw ka jing hap ni ur ka balajar rengkan ha ka jing le kemen le song ba bat ki paralong. Superintendent katanat pulit uba Vivek Siem ulo ong ba ketika jing ja kelaja ha kan ri tarik mata ubenai kelalengkot ha ka staff quarter jong ka school ba nihu. Ki kubor ki thu ba uba people inghi ubaladan ha ka jing buat kau yang ha kata ka jing le kemen ula ur hapo kamera ha ka ba ula mong la mensau na ketika jing hap. Ki pulit menta kidang ap ya ka kaipot jong ka postmortem na ka benta ban penti kena ya ka daw jong ka jing yap jong ba inghi. La register ya ketika jing ujor kum ka jing ja sa penyam bat ka jing tokit kadang ya saprang. Hapdeng ki jing sokhia halor ka jing jaklia ha kathan ka badan ki karkhana ha bernihat ka sarkar Meghalaya kala terwa bantau da ka coordination kam joint action committee bat ka jela Assam khnang banla penbet bat te lakam ya ka jing jaklia ha kala air ha katika than. Chairman jaga Meghalaya State Pollution Control Board R Naina Malai uloong ba katkum ka jing thau ka balabu ha ka thop lung jing khen ha ka sarkar ka jing lung jing man ha ka jing jaklia ka leer ha bernihat ka dan ha ka kedan ka basis pa laipo ha ka thop ka bahap ru ha ka thop moderate kata ka basu pedeng. Naina Malai uloong ba ki jakabu jing thau ha baro arliang kila penpau ya kejuk ke jing thau ka ba penpau ba ka jing long jing man ha ka jing long kal air kala nang khambha bat kham khut na ka jing thau ka ba kedau kham mensua ka ba pen I pur la ni ka ba duna palat ka jing khut na ka liang jong ka sarkar Meghalaya kala ada ka jing tho sa ka sarkar Assam ka ba pa ni ka jing trelang ban pen klan ya ka jing pet ngor ha ka jing ki jing hiar ha ka jing jaklia ha ka tiga than ha ka ba bun ki karkhana ki ba penyeso ya ki atli jela. Hapdeng ke jing lek kemen rakhi ka Kentiulang Village Organization ka belong ka sunjuk seng balang juki kenthei ka ba kentup ru ya nyotli ki self help group jong ka snong kor step nong lung do ya ka jing dap ndu snam ka jong ka jing sakri ba jing ya lenti jong ka ha ka kam sakri na ka benta ka bet ka biang jong ka imlang sa alang. Ha ka te jing rakhi ka te seng balang kala pliru ya ka ying office trekam ka bathma jong ka bala te ha ka jing lut ka balong nyolak lai pho jar tengka lemba ka scheme MGNREGA da ka bala teru ha ka bala teru ya ka jaka penlang slam ha ka te hi ka jaka la ple ya ka te jing te do MLA jong ka nong po ba Meral Bon Sim ha ka jing don kat lang u junior rural development officer jong ka umling community and rural development block u lalchen dami marak cluster coordinator u ba wan borlang malyang ikong Veronica Singli belong ka president jong ka Kentiulang Village Organization kor step nong lung do bat kibi uba Meral Bonds im la ajingero e ketika sunjuk ki kinthei halor ki kamba bha bakala le hakini kin reus nem ki balala ka District Child Protection Unit jong ka West Khasi Hills kala penong ya ka program ajing tepat ba halor ki an ki bakentup ya ka Juvenile Justice Act ka POCSO Act bat halor ki benta ki bede bat ki jing ajing dai ki khna kabala long ha kasnong dongbir pendeng umyong mairang kiri sampang ha kate kelempung kila batai halor ki kendon an ki ba ajing da ya ki khna ki ba hapo ka khat prasnam karta na ki jing sha thombor ba ki jing sha ban ben ka Child Protection Officer jong ke Eastern West Khasi Hills ikong Eskar Pongor ilaong ba ki babun na ki khna kila pep school no nakadaw baban ka jingdok jing kerdu bat ilai thu ba ka DCPU ka ajing kersan ban yarap ya ki bakum ki khna bakin beteng biang ki jing puli ki jong ki ka District Child Protection Officer kala kenturu ikilong yeng ki bamat jing bakin wan wat jing yarap na ka District Child Protection Unit na ka benta ki jing kersan bat ki jing lam nanti katu gani ka khubor lakut ke belawan shapi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabit jing ne मजदूर भाई बहनों के लिए एक विशेष